ka jingmi jendat jongki MDC jong kaliang yatai hapo Khasi Hill Autonomous District Council ke CDC ha kador bar liur nak bentaus nem arajar arbusan arajar arbun riu ka dauba ka jingmi jendat jong kini ki MDC jong kaliang yatai napo ke CDC ha kini ka dorbar liur jong ke CDC kalong ha kasin ka banakong kata ha kasngi baar jong menta kata yeu ha kini ka dorbar ki MDC jong kaliang yatai Kilami jendat na ka ying dorbar ban persya ya karai jong ka executive committee ka Voice of the People's Party VP ha ka bawan ra ya ka mang tengka ka balalong bayriti kaliang ya tai kala persya ya ka jingpan runglang ya ka supplementary demands jong usnem arajar arpesau arajar arpesan ha ka mang tengka ba pura jong usnem arajar arpesan ar hajar arpenriu ya ka bakiong ba kalong ka babian bat ka bayriti menta kasngi palai sa cisin biang ki kanhun jong kaliang yatai hapo ke CDC kilami jendat biang napo ka jing dor bar thawai halor ka jing kano ba ka jing bom ailat jong ucerman ban yeshim menta ha katai ka jing yatai ya kamang tengka halor kani tongin yapit ya ki comments ki ba ki pai ba ki la ai hapo ki comment section halor kani ka jing mi jendat jong kita ki MDC jong kaliang yatai ini pet ya ki comments ayu ki pai ba nong jit ki don ban ong halot kene ka jingmi jendat jong kini kinong elam